khandai trik jong banai bakhatwe jong usnam arajar arphwe ke kaba imat parti kalong abangi pet ya kajing long jing ban haganika ri kaba et ka jongi anong ya phi kabo hangi ya ki jingkali bangin kali shano kari ka jongi kan poi ki dakishen ki ba pau hagajing ya nanti jongari kari ka jongi ai ki sampos nam nado bangi yo ya ka jala ka pura kata ka arphwe trik jong banai baningkom khat khandai spa nyo pu ar ngelayat kum tu sanpho tuli kisnam bat hagapor baga jala jongi kapan kre arthat ye gajing tap jongka sanpho snam kai kawa laja ye gajala jongi lengba kita gi khana samari kiba penpau kiba ya thu umdei tang nagaban ta jongi andai nagaban ta pat ba jongkari india baro khwe shapanga jinglong jingman jongni ka jala ka et ka jongi kai thu kare ka khana samari bangi dai kata ka jala ka bodok tam segi thain lambi ngi ngilong ka jala ka baduna tam hagalyang jong ka puli puthi ngilong ka jala ka bodok tam hagalyang jong ka sansar khadar hagalyang ka roi ka par ngidon satraido hagalyang jong ka rap karyang ngidon satraido hagalyang jong kiwai ki banta kom hagajin khot ka suba Solongo hagapor bami kata ka report baga jala meghalaya kade kawa bat ya gadan kawa shatrai na pranki ship hautuli ke jala ke baret hagari india barok hawai snole ran ban i ka kum kita ki khubor longkom tu khna ubaile examen ban ladap kata ka kajing halo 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 Hadirin kata kajing to examen kajong uyo ke marks mala fail lut kajala kajong iru labanong kalong hagat kadur hadirin san post nam jong kajing ya lunti jongka ka fail lut hagibon ki banta satrai do hagibon ki banta bat ko mo wai nakirang ba oba laya dengkat bat kani kajala hakarta kay kabala pelong yang kay kabala pelong ni ba adan kay kabala pelong kumi ba bright bat kiwai kirang ba ni don tang kandiat not ko ki pa habangi i yakini ki khana summary ni bo ya ka jingkali abale baga jala jongi ka hyar haruk katni satrai do jong ke baro para bangi perkhat ya ke jing kerkhu pat ki jong blai ya ke ni ka ri ka ba it ka jongi kijing kerku kejong oblay lagalong ha kajing akalyang juga mariang sodong sokun kaba pangat kasbo juga kendo kaba sbo kaspa hapo kendo ngidon hangi yaudo yom mau usyap mau shun uyereniam sigini kitan just southwest khasian sele but don shibon ke kiboblay lakerku yangi kom kajat penriu bat hagani kajala ni don kini ki wa ke bakhoi fler ki shat ke banok rumpum nangtangi don ki deng ki se ke plang ki kan bat ke lolong ka jingkar khu ya ki nong song snong khamtam sike nong kandong aga baki don ki nong sumar kan bat ke badagi kan bat ki mami naki snong ki than ke jongki ya long ka jingkar khu ya ki bon ki pai ba nong song snong hai ki dong ki than pai sekaliang jong ka ding don komi ki sente ki skot long ba ka jala me ghalai ka don kum lai hajar na pleng ki jackson tiu ki bron hak ka ne ka prathai barakoi kom kata ka spa ka bo bleu a yani nanta pai sega jack pen riu ongi long ka jack pen riu ka bawat ha ka por bompat wan ka gospel la tep ingi kum kata ka jack pen riu tep riu tep lei kajat penriu kabat tip kor tip kha kajat penriu kabat tip peka kong nget ki bon na ding jongpi pila kwa rubin don bentalang bat ngi ha ka por andrei nakidaw ki ba kum ka party ka balik pan lek kaleng sodong ki jaka ya ka ban pen snow show paipa jong ka ri ka ba e ki nongrem jong ka party em simla e ka ban don ben kat bat ngi bat andrei
isuan komne kom rungkat bat ba bright pamanga kom kertong kiba mentas de small sendram ki akwa yang abang don sate bani i to kertong rei kem simla ban namla ban don sate hangni le sefi kwa iba ardan imon ngadon manga bari ba bright bakini kirang ba ekom ta ko kipa ba kabung ret ong kalom apo ka jing lam jung ne rang ba ubalai lom yangi kom yanga bompat jodon benta meno haga kamsan himasima lani kata ka politics kom play asno ni kini dong kren shadin ngade tong no hikai ola plot e por mental alpu prosnam kom no hikai bat kom sakri jong play ubajule ye kaban yalap ya tom nom pem orang siuspa ujanga dede haga bakum kata ka por hausnam arjar arpo kabai baaden ye shong ye perkhat ye tai ye merjumut balai baga jala jongi kalong kat ni kat ni balai baga hiar kan ni ka jala hadu kat ni kat ni ni sham baka wei na ki dau ba hi kalong haba kum kin nongelam jong ka ri baga jat pen re jongi ki balai lamingi kita ki sampus nam shadin kemsem don ya kan ni ka jing i jingai habam don ka jing i jingai nganong pi ko ki papa ong wei reu krau ka ri baka jat pen reu kabam don ka jing i jingai kan sa suja rangai dari baka jat pun riu kabam don kajing ijnga heka kan sa suja rangai dei kani ko ka tawa kabang i bangi sa hyar kom kajat pun riu shatrai do bat dei nomor kada katau haka por bangisdang ya kani ka party kaba ngisdang ye don tang khendiat not bat habangi rai ban sedang ya kani ka party ngiong bangi don kam banyalam ya kan ni ka jala banyalam ya ka jat pen riu da ka lenti ka badon haka ta jing i jingai ka lenti ka badon haka ya ka jing i jingai ya ka ban pen em pen bhabat pen kaladur kata ka ni ka jing i jingai jong i kom ka party ban ulah penjab dan buram yang kadal ba balai ngarai ban penisno ban ka voice of the people party kadal ba balai ngarai ban ngam sya ka jeli politics kalong ba habang apet ya ki khun ki jonga hang ni pai kat ni ki hat ki berit ki khun ki jong pi ki khlong ki khna ki don hang ni pet ya ka don khmat ki jong ki pi ba ka don kalawai ka basangan ka badon jikerban na ka pata jong ki kum ki rang ba kum ki kime ki pa ngapan keli ta ka jikeli namar ka jingkeli ka jing buo ka jonga ya kata ka Apo ri India. Kawai ni kisnong ka beduktam apo ri India. Ba kisnong ka beduktam apo kataan lamii jong ri India. Lada maong ngawan na kani ka jela Meghalaya. Ngawan na ka jela ka babam saptam. Mday ko ang mga ang ini si dot magkatho ingi. Kinon magkatho nga. Kibaong ba mo? Bangyong ba kani ka jela ka babam sap ki ong peni ikisabot bang kita kita nakabor bagila bamsap. Ngong mday ko ang mga wanum su bakla kamli ka allegation lani ka jingkeno ka jonga lani jong ka voice of the people party ka skwa pat pengenmau ya kita kikentin la sei madan daw home minister jokeri India u Amit Shah kibalak order hakidukan bar hayo hahat kata kadai kabang i baru kata bagi political party kile kikanyi bangilong kum kita kimar kimata kibalaban outdoor ikanya nga ba pi kum kita kimarat kum kita kimasi kiblang kibalaban outdoor hagador ka 10,000 10,000 10,000 10,000 and the voice of the people party ka ong habang iwan na kamak jampi nginyokor bat nginyotang ya pi iway pinuway namar ringkat lang bat jong kini hat kebalik nakabentakan lawe ke kun samla nakabentakan lawe ke karyan nakabentakan lawe ke pulih putih nakabentakan lawe jong kakot ke kya nakabentakan lawe jong ni kum ke chat penriu kabang kerpang kabang penriu lak kus sakaya ngenya pun jam ya ka syab tu muka kaban takata dan tak kabang epek usai batangin yo kami wei ubak kodor nakabentan kementa panamtang wasai sekisin pun jam Hauka! Kumlay sibon, kumlay siya darbo, kan mau ban po ada di dua itu kementar jongi.
Kung bangi kung kinanilam sa kapati yesay, nakapod sa kapod. Patwa suman ay mo dublay magiging pa. Esnong kabalas sa isnay pantalong ini Kalau ni ngin pe you start, ma ngin pe ye ka jing bam khot, ngin pe ye ka jing dok, ngin pe ye ka bam sap, ngin pe ye ka jing le shilang kmat, ba ngin pe ye ka no kano, ka bangi I ye ka bla pentran, ka bla penjak burung ye ka ri ba ka jat beliau, ka bla penyar dor ye ka ri ba ka jat beliau lagi, ngin pe do pra, ba do no pra, ngin yen skan, bangi yo kan tang ye ke ba bha ka do mentoy, yang ayo pi mentah. Banyak kalawai. Tengok pertajam lang dengan kapor. Ini lagi keti. Nah. Ini pertanyaan siapa? Labiam na 16.